Ngai kublai fi wei baro haga kerteng ke tiang tam ka jong tra unang panem jangi uji Yesus Kristus. Kanong adap da ka jing kemen ka bakrao. Ya ka banga yo ban puli ka ne ka ktien, ban samru ye ka ne ka ktien shapi. Namar ka ne ka ktien ka ai jing sha yangi, ka ne ka ktien ka ai jing sung thu yangi. Ka ne ka ktien ka ai ya ka ta ka jing shempang ya ka bangin nang la ban sung thu shu yau Yesus Kristus. Ladang yang pulih kena kektian kena song thu yau Jisu bau dei wei. Madon ki breu ki pulih kena kektian ki ong bau Jisu dei tang wei na kita ki reu krau. Dan ki ba ong bau dei wei na kita ki prophet. Ne wei na kita ki nonghikai. Ki nang mudur bet bau Jisu. Ki nyau yu tang kum wei na kita ki breu ki ba long normal human beings. Henrei habangi pulih ya kektian. Ngi sung thu pleng u Jisu umdei ubalang normal. Umdei ba ulang uta uriu madan ne uriu pat ba ban Shillong lang kum kita ki para breu. Hoot ulawan ha ka jinglong breu. Henre umdei tang ba ulang u breu. Ngin pulei kani ka ktien ka pensha shu ya ka ei ka ba u ulang. Ya kani ka khot ngila ban shem ne kani ka jingjang ngila ban shem. Ki lightly ki gospel na ka gospel jong Mathaios jong Marcos ba Lucas. Bagani ka de ka jingja kaba ngasngo tenat ban puli bat ngasngo tenat ba ktien ka jong blai ka penshai balai ba kene ka jingjia kala jia bat balai ba kene ka jingjia u Jisu da pen pau ba ya ka ei ka ba u da le khnang ya kene ban pensngo thu i ki sanran ka jong ya ka ei ka ba u ulong ngan puli kene ka por no Mathaios ka nong ka ba khat nyau kene ka khot ka ban kong ter hani ka ya thu ba andala reus ngi u Jisu ula shimlem ya u Petros ya u Jacob ba u Yohanes Uyanes ulang upara jeng bat ulai lam yeki kerpang syauta ulum bejrong. Bat lapin kaladur ya Jisu hang tahi hakmat jengki. Kakmat jeng kala tengshan kum kasngi. Bagi jan jeng kala li kum ka jing syai. Hakmi ru Moses bat Elias kila pau haki kidia kren bat Kani kada jah hakmat jengki senran. Kai ka jah laingot ki witness, kini ki laingot ki senran ki jong trai, u Petros, u Jacob, u Yohanes. Ki dayo i dalam ka jong ka khmat ka jong ki, ya kata ka jingpen keladur, ya u Jisu ha u taulum. Bat menu ba pau taulum, u Moses, bat u Elijah, ki pau ha u taulum. U Jisu ha pedeng, u Moses, bat u Elijah, ki edon lang hangta. Bat balei ba u Moses u pau, bat balei ba u Elijah u pau, kata ka ka jingkeli ha ka ne ka por. Hoi ladang ipet hang ni bo Petros usdang man bun ktien us ngin nasional itli kita ki ying trap ka we Jisu ka we Moses ka we Elijah ula syukran la ka kren namar ba sunang syu ban perkhat kumno sunang syu ban ong kumno la kren la ka kren kul mar hangta han rek ktien ke jong blai kia thu kat ba udang kren ha ba udang kren hakmi ul o bateng shan ula ka yaki ba hakmi ru ka ktien nau taul o ulong uni ulang ukon jonga uba it hau ba ngasngau ba pin snow ya Penban kat baki nang ya keren hangta. Lawan taul o ulaka yaki bat kasur na beneng kada ong. Uni ulang ukon janga hau banga iit. Bat banga snow hae. Tu pin snow ya Kasur ka jang ukpa. Kada keren. Kasur ka jang ublay. Kada keren bat kini ki laingot ki diyo snow. Bau Jisu udah ukon jang ublay. Ya ka ba ublay udah iit ya Bat ya ka ba usnow hae ya Balda ong ru igini kikintian topin snow yau topin snow yau Jesus Christ kani ka sur ka jong pa ho chisin ukpa upau haga por ka bala pen baptis yau Jesus wang new long kun jonga hubanga iet nga shem snow ba kani ka sur ka jong pa hangni ru ukpa ukran biang hakmat jong ki senran ki jong ka baneng kong diu Yohanes ubuyo snow bat menta kini ki laingot ki snow bau new ukpa upla bau Jesus de ukun jong ubada iet bad ubada snow ba da But uda airu iya kane ke instruction, iya kane ka jing batai, balane kane ka hukum, pin snow yau. Kabut pin snap but pin snow ya ka tien ka jong Jisu. Ka jing kali ha kane ka por kalong balai ba umi Moses but balai ba umi Elijah. Fin kan mau ba Moses baru Elijah kini ki arngot ki dei kita ki balaki haulum Horeb, haulum Sinai. But Moses udah i yo balai ha kata ka ding. Udah iu belai kata ding hau lom Sinai. Bat nang ta ublay udah ahu ya kata kabor udah ahu ya kata ka assignment ru bo unlai ban pelai gi kon Israel. But now Moses kimi kita ki hukum. Bat kumju ru mdan the way pat u prophet u bakam kraw ka testament ka barim. Bau tau de Elijah.
Ti U Elijah ru udai mau vinda puliru naka kitab ka baneng kong kisim kan long bakat kendai untuk khot ter ka baneng kong hado bishipo bau blai u khot ru ya U Elijah shauni ulom horab ulom Sinai. Kamut Moses udam ulom Sinai but U Elijah ru baro arngut kiladan hau lom Sinai but kidio iyo blai kidio snow ya ktin ka jong blai but kida yo ya kata kam ka bau blai upen pau haki. Moses blai ayo ka assignment bau long utau breu uban penmi ya kita ki hukum ban tho ya kita ki hukum but U Elijah ulong utau prophet ya ka bau nong ya thu lepa bau blai da jit sisa. Takamut Moses uyang nagabenta ka hukum, but Elijah uyang nagabenta kita ki prophet. Ini kita kinong itu lupa. Tadeng ta kaan, but nong itu lupa. Deng ta bu Jisu ang ngalawan siya ka percaya ban penduk no ya kaan, lani ban penduk no ya kinong itu lupa. Henry ngalawan ban pendap. I have come to fulfill. I have not come to destroy the law and the prophets. Ngamuan ban penduk no. Lani man pendam no ya kian but ya kita kinong itu lepas ring ngelawan man pendap ya kata ki barok kaumut ya kaan ngawan man pendap but kumcu ngawan pendap ya kinong itu lepas kian kidon kian ya ka baki hak ban le kata ni kita ki hukum hak le ya kata Jisu wan man pendap ya ki hukum barok but kumcu ru kinong itu lepas ki dep itu lepas do lai spa lai pausin syapang Jisu Bau Jisu ong awan ruban pendap ya kita ke jing itu lupa jong kinong itu lupa deheng ta ga ding pna wong la pendap tadeng ta kini ki arngot Jisu de lam khnang ki shau tau lum bagi dapen pau shisha shagini ki senran ba pleng hau tau lum ubakren udai Jisu pleng Yo Moses ru udai Jisu but you Elijah ru udai Jisu but kini ki arngot ki dia pau But Jisu hal tau lum jong jing pen kalador. Ban pen semua tu yo Petras, yo Jacob, but Yohanes. Peleng de Jisu hi ubala keren hau Moses, but de Jisu hi ubala keren ru hau Elijah. Kini ki arngot ru sakawai pat ka benta kalong ba Moses udai ubala yap, but Elijah udai ubala syukiu im. Ka ba keren ru ya kata ka jingrong no. Ba Moses mi pat na kita ki bayap. Un represent ru lane upen iru ya kata ka ba udai na kita ki rukut ki balayap ya ka bakin mi pat ha kata ka sngi ka jing wan ka jong tra ha kata ka sngi jong jing rong no Moses un mi pat kum kita ki riu yap kin mi no shwa Moses ulong representative lane udai ma u shakri jong blai uba dai ru na ka benta ka balang kita ki riu khut ki balayap ki ba mi pat nengkong baru Elijah udai na ka benta kita ki riu khut ki badang ye em haduk kata ka por ba on rong no ya ki kan tadeng ta ka kren ru ya kata ka jing rong no ki ba yap kum Moses kin ya mi pat ba kum ju ru ki badang em kum Elijah ba on rong no tadeng ta ba Jisu udah pen i la de ba udai tadeng ta kwa ban ong fi kan ka sngi Jisu umdai ubreu ya ka bangin shuong ba udai ubreu la ne ban shu sngap ban ong ba udai we na ki prophet na ba udai we na kita ki nohi kai na we na kita ki riu krau Udai Jisu umdai. Udai ukun jong ublai. Ya ka ba ublai udah it. Bat ya ka ba ublai udah snow ba e. Bat ya ka ba ublai udah ang to snow ya u. Ka ba mut hi. Ngihaban shashkor. Ngihaban snap. Ya ka jihikai ka jong Jisu. Ya ka ka ba Jisu pen scam. Ya ka ta ngihaban scam. Ya ka ba Jisu udah hikai ya ka ta ngihaban kongo. Ya ka ba Jisu upen i. Kata ka rukom im ka jong u. Kadai kata king bangi hab ban bot. Tadeng tau Jisu ang bagi lang brot jonga ki snap ya ka ktien ka jonga. Kamut lada pidei ki lang brot ki jong u. Pin snap ya ka ktien ka jong u. Lada pidei ki lang brot ka jong u. Pin ya bot ru ya u. Lada pidei ki lang brot ka jong u. Uang nganga itu ya kita ki lang brot. Baru uang ru ngan ai ki ka jing em ka babam jekot. Bat kinam ya jot show lano. Kamut lada fila snap ya uniu nong ap lang brot jong fi. Jisu. Unong ap lang brot. Fin kan mau ya kan ka way. Bo Moses ru de no up lang brot. U ya kan do yau try. U ya kan do yau blai. How lom horab. U Jisu pleng u de no up lang brot. Ka jing em jonga baga jing em ge jong fi. Ladang ila snap ya ka tien jong u. Balada ngi bot ya u. Balada ngi snow tho ya u bo de ai. Tadeng tala dang ila anget ha u ai ngi ge jing em bom jekot. Bangina me jat show lano ru ong ga tin ga jong blai bau num dan wei ru bala ban kne kan that yangi na ga kti ga jong o
Bau tau kpau bela ai yangi haga kti ke jong ulau bakam krau. Bau mdan wei ru ubala ban kni kan tet yangi ru na kata kti ke jong ukpa. Tani tang kwa banong ya pi haga ne ka por la fila anget hau Jesus Christ fila anget hau kpa. La fila pediang yo Jesus Christ kamot fi pediang yo kpa. La fi ko ngo ya ktien ke jong Jesus fi ko ngo ke ktien ke jong kpa. Tani tang kwa banong ifi. Da fila ko ngo yu try pila le ba ya ke jing im ke jong fi. Na maru kpa wong to pin snow yo. Snow yo Jisu, namar la fila snow yo Jisu, fila snow ken yo kpa. Namar bau Jisu ang ngam chibla kren ke na laga jong henrei ngakren nakata ka bangang yo snow. Ngakren nakata ken ka badai no kpa. Tadi dan kwa banong ifi ken ka sngi ka momenta. La fidei ki riu nget blai shisha. Fin jinda la nget yo Jisu. Namar ma kren na ki la ki jong. Henrei kren nakata ka bawan no kpa. Tadeng ta la fidei ki no mani ki bishisha, la fidei sha kita ki ba eat blai, la fidei sha kita ki ba buram yo blai, fin buram yo Jesus Christ. Ya ka ka ba huikai, ya ka ka ba upeni, ya ka ba yalam, ya ka ta fin ka ngo. Ba fin nget hau, maru ru ba nget hau unam jat sho. Henre unyo ya ka jing em ka ba pam chikot. Wa jubun ktien ka ba bun ktien u Petros, manong tong nya thau lai tili ki yeng nya thau de ki yeng mani, lai mingin sha thau te ki nyam ki rukom, usukran kulmar usule kulmar. Ko aban ang ifi. Wat ai ba habang ibut yo blai ngin yele kulmar. Rito ai bangin snow ya ktien une ukon jang blai. Ubalong u Jesus Christ kan. Barang nget pini ya ka jing tang shan ga jang. Kumba Moses ulai ka ta jing tang shan. Kumba Elijah udayo ya ka ta jing tang shan ga jang blai. Ko aban ang ifi. To ai ba mangiru ngin ya ka ta jing tang shan ga jang Jesus ha ga jing em ga jang ya ka bangi priang ya kata bangin yo bantang shine ru agane ka perthai bangin longkin ke jing shai jong ne ka perthai kumba mau ulong ka jing shai nganget baga jing em ka jong pi kane pranai no menta ka sngi ka jing em ka jong pi wala ka filan hapren ke jing dum ki jing le haba pi priang yo ne jing shai pi priang ye ka jing pranai pi ru pin pranai ken da ka buram ka jong blai haba don ka jing shai ka jing dum ka nom la bandon happy bi don yu jisu kita ki jing dum jing le jong ka jing em ka jong pi baro ken ria but baro kin teng shan lot naga banta ka buram ga jong blai ngai utrai kar khui fi ga ga sngi manta snap ga ga tien ga jong trai banana preng jong fi vidang arda tien yo Jisu sa ka ai wat fin arda tien u Jisu le khon jong blai ya ga bau blai ong to snau yo snap ga ga tien ga jong trai snap bat to ko ngo ken mar ka jing ko ngo ga jong fi kala khambon ya ga ta ka jing knya ga ba fi le na ni pi ai ba ga ta ga jing skor ga jong fi ga tien ga jong o ban ni ka ki klen ki lang sa ma la file ki niam ki kom kat no ru la film sngap ya ka tien ga jong trai la film snap ya ka tien ga jong Jisu long le noi ki ta ki jing knya ga jong fi long le noi ki ta ki jing le niam le ru kom jong fi long le noi ko ngo yu trai pa to snap ya ka tien ga jong o ngai utran kar khu ya pi ka ne ka por ka menta ngai la fila ko ngo yu Jisu la fi yap no menta ru fin mi pat kum ba o Moses o mi pat uba shimenta nagabanta kita kiriyo ya balada PM hado ka sngi ka jong Jesus Christ ru fin long kum Elijah fin kiu no such a beneng hagata ka jingriyo ka turai jong angel rangba nganget utran kar khu fi ngene ka por ka menta priang yu Jesus Petros u Jacob u Yohanes kilo ka ne but fin ba ka jing shakri ka jong ki hadien ka long ka ba crowd ka kata apa pila snap ka tin ka jong ble u ble penan kamru ya ka jing em ka jong fi por u ble un le shibun ki kamba na ka menta jong fi fin Pedro kadon ka shiti u Petros fin Pedro kadon ka shiti u Jacob fin Pedro kadon ka shiti ka jong Yohanes na mar Balei mar ki ni ki da yo yo ble ba ki da snot ru hata ka por hoi kem pas snot re hadien ba u ble u da pen i tho si shaya la de but ki da snot ya kata but kita thok ru kini ki shiti kan shapang u Jesus Christ ka ke ba ulang ine dwai ka ni ka por mata ba ngai lar fi snap ya ka ni ngai ba hagani ka sngi an tha ka karteng ga jong fi kitab jong jing em ban bu jing kan mau ban tho jing kan mau ka teng ga jong fi ya ka ba fin long kita ki nong snong jagam nang lem da kum ta ka long le no ai ine dwai ka ni ka por mata la na preng jong fi vidang arta tien yu try ani fin pat sngo tho yu try priang noi o ka ni ka sngi ka ba ka por ga dang don ine dwai ka ni ka por ka ba menta surrender le khamat jong try what you le biet what you kran biet what you long kum kini ki breu ki ba shu kran biet kum ba Petros ukran biet nga kwa ba fi wanum le biet wanum kran biet pediang ya kata ka sor malu try ong ai ya pi kum ba wi lo jong khon un it ru ya kita ken ki ba it yo khon jong o namaru Jisu ong Yohanes long ma khat reu ni ga khat bar phun yo ong namaru tau kpa hi u it ya pi namar fi la it ya nga
bat pila ngej hanga bangalami no na ublay. Utrain kerkhui fi gani gasngi mentangin ne duai. Haleluya. Ra ikti ki jong fi pediang. Yo trangin ne duai. Trai ne kapor nga duai. Ngej menele ki kamba ko trai. Kani gastien kalawan naga bor gani gasngi bagni ki khon habaki pediang me ko trai. Shisha ki yo pediang ye gajing penem. Ki yo pediang ye gajing shai, ki yo pediang ko rat ye gajing pelat. Gidan ha gajing dum jaga jing em trai habaki pediang me jing shai gada shai kedar ta gajing mut gajong ki. Pamiyo an penan kam ki ro go trai. Ya lami ki shau ne ulum ko trai. Jong gajing pen kelador ba om tang ba meme kelador ndai kini ki khon ro kin kelador na do menta gasngi. Na gajing dum sha gajing shai. Na gajing yap sha gajing em. Nagata kajing syate syak home sya kajing pelat na kajing sungsi sya kajing kemen nganget me pen kelador yaki go trai kan gasngi. Haleluya trai nganget trai kata kajing bam nget barok kalet kajing artatien kalet no pakawan kajing sungus kam kawan kajing nget hagan gasngi. Ngadwai ngadagar ku yapi wei barok bu trai kar ku fi kar tengu Jesu amen ba amen. Trai kar ku fi nang ai bor fi ngin sa yeshem ngin sa kedo pila an phone ni number ke ba fi screen fi la na pring fi ke ba pang bi tom pilan pring fi dan jing fila an phone ngi yo ban duai na kam ta jong fi pila an wan chini ka office jong ngi dan hang ni ro sngi ba ar boro istio hado ka sngi sa jan ja ka te ublain kar khu fi ka office ka plane do khalwai bi sngo pa an wan ngi yo ban phone ngi yo ban kren ngi yo ban ka do ro fi try kar khu fi ku bless you bon amen.